Kine shibher ki dohkha la khwai da ki shortcut super full set. Peit ïa kane ka video, phin sa ïohi haduh katno ka jingtreikam ba paka jong kine ki jait saiñ kiba kynsai. Lada khwai wieh dang don aïom, lada khwai khun ngap dang don ka por lane ka sngi. Katba ki shortcut saiñ pat ym don por, ym don aïom, ym don tlang, ym don lyiur. Wei ba la khwai kam ju kyntait ïa ki shortcut. Hangne la khwai da shortcut super full set. Peit hangne ïa u bhai bad ïa u matapnep ba ki khwai ha kane ka pung kumno ka long. Kane ka dei ka pung kaba thymmai ïa kaba kim pat ju leit mynno mynno. Hynrei nga ïohi ba tang shu kawang swiak ha umthlop. Ngak shim i dohkha kynjut keng ba heh. Phloit barit. Phiaw ba stang. Thui ba sdung. Peit hangto matapnep u la tong ïa kawei ka dohkha. Au shiteng kilo imat ka la don. Lada phi leit khwai khun ngap ha ka pung paralok kynmaw ïa kane. Lada ha kajuh ka pung tang san sien phi leit khwai dang dait hadien kata ym thikna shuh. Lada phi leit khwai wieh phi leit khwai nyngkong nyngkong dait ha u leit bun sien ym thikna shuh. Hynrei ïa ki shortcut phi lah ban khleh pynkylla ha ki bun rukom ki flavor. Khleh pynsma ïa u bang ruh biang. Khleh pynsma ïa u thiang ruh paka. Khleh pynsma u tung ruh long. Katba phi mon ban khleh namar ka dei ka set lane ka full set. Phi lah ban khleh. Lada bym dait da kumne khleh da kumtai. Lada bym dait da kumtei khleh da kumthie. Bad lada phi la tbit ban khleh, ka jingbrut la ïakhlad lok. Bad ka jingkit dohkha ruh kam dei shuh kaba rit. Bun bah ki nongthied kiba la wan thied lai saw san hynriew sien ïa kine ki jait saiñ namar ki ong ba ki best palat. Mynta ngi la nang ban khleh bad katba leit ngi ïa ïoh da ki kilo kilo. Ym long shuh kum mynshuwa ba ngim pat nang khleh. Kane ka dei ka jingsha, ym ka jingthok lane ka jingshukor. Shibun ki video ngi la hikai kumno ban khleh bad kumjuh ruh kumno ban khwai. Ha u shortcut saiñ ym don jingartatien lada dei dohkha saw, lada dei dohkha baw, lada dei i shalnai lane i syngkai, lada dei ki khaïong, ki khalieh, ki khasaw, ki khastem, lada dei ki khalyngkot, ki khapyllun, ki khajrong, ïa u shortcut kim ju kyntait. Peit bha ïa kane ka video kumno kine ki bhai ki dait dohkha. Lada phi kwah ban thied ïa kine ki saiñ, siew lypa ka pisa da ka Google Pay ha u number 8837267639. Screenshot ïa ka payment jong phi, phah sha ngi ka kyrteng bad ka address jong phi hapoh WhatsApp. Number 9089881428. Lada phim donkam ban phone, shu siew beit bad shu phah beit ruh kam don jingmynsaw ei ei. Wei ba la poi ha ngi ngin pynpoi ïa ka tiar sha phi. Wat la katta ruh lada phi sngew shortcut than da ka ban shu leh kumta, phi lah ban phone ha u number 8837267639 ha ino ino i por, ha kano kano ka por lane ha kano kano ka sngi. Kan ym don jingeh ïa phi. Peit hangne ki jait dohkha aïu la dait. Kane ka pynsha ba ki shortcut saiñ dait lut ki jait dohkha. Hangne te la don lut ki jait dohkha kat kiba don ha pung. Naduh kita ki kha Pankas ne ki kha Prakas ruh ngam da tip ha. Ki kha ïong, ki kha baw, ki kha dkhar, ki kha ski, kita ki kha Amerika, kita ki kha sawkhmat, kita ki kha. Next.